Man da ïoh ïa ki kam kiwa leh ka VPP lane kane ka party Prah. Ong ïa phi, katba mem nongrim lynti daw mem join ïa ka Prah. Nga nud ong ïa phi kane ka por, record ka dei record. Lada ïai ka shna pyrthei, kylla pyrtuit ïa nga. Lada ïai ka shna pyrthei, nga ong phi kylla pyrtuit ïa nga. Neiti daw nga ong ïa phi ki paidbah, khlem da kynnoh ïa ka nongrim Bah Ardent, khlem da kynnoh ïa ki nongïalam ïong ka Prah, nga ong ïa phi kane ka por. Lada ïai ki shna pyrthei ha kine ki snem ba da wan, kylla pyrtuit ïa nga. Ka jingkren jong ine i bah ha kane ka meeting ka pynkynmaw ïa nga ha ka por ba nga dang rit, nga dang khynnah. Te ngan ïathuh ïa phi, ha ka por ba nga dang rit nga dang khynnah, ngi para khynnah san ngut hynriew ngut ngi shait ïalehkai. Kat shaba leit ngi ïaleh lang. La don ha kawei ka sngi ar ngut kita ki khynnah ki ïakop para ma ki. Te uwei u khynnah uba kham balang bad uwei u khynnah pat uba kham jai jai. Te une u khynnah uba kham balang u ong ïa uta u khynnah uba kham jai jai, me lah ban kiew ïa une u dieng kwai shaduh sha kliar. Nda la poi hangtei kheit kein me utai u soh ba ngin ïa bam. Me lah, u ong. Te uta u khynnah uba kham jai jai u ong, nga lah. Kein mem lah, nga la tip mem lah kat kane ka jingkhia jong me, u ong uta u khynnah ba kham balang. Te hangta ki la ïa khluit. Ki la ïa kop, ki la ïa khluit hangta mo. Te haba khadduh une u khynnah uba kham balang u ong, lada me lah shisha ban kiew ïa une u dieng kwai haduh ban da poi sha kliar, nga wat tang na ka kjat ruh ngam ïaid shuh, ngan ïaid syndon na ka khlieh, u ong. Te hangta ka la khluit kata ka jingïakop. Te kita ki para khynnah san ngut hynriew ngut ki ïadon. Te ki ong kein ïa u, kiew, ha kiew. Ha kiew ngin peit u ïaid da ka khlieh. Te uta u khynnah uba kham jai jai ruh u pyrshang kein ban kiew ïa uta u dieng kwai haduh ban da poi ha shiteng. Nda la poi shiteng u la jan ym lah ban poi sha kliar. Te kine pat ki khynnah kiba don hangne san ngut hynriew ngut, te ki ai mynsiem kein ïa u. Ki ong pyneh, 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 ki ong kumta. Te une ruh u pyneh haduh ban da poi sha kliar. Ynda la poi sha kliar u la ïoh ban kheit ïa uta u soh jong uta u kwai. Te ynda u la hiar nangta, kita ki para khynnah ki ong ïa uta u khynnah ba kham balang, ha ïaid da ka khlieh, ha ïaid. Ha ïaid. Ha ïaid lada me lah. Te ki khynñiat artat artat ïa u, ki phah ïaid artat artat. Te kumta shi kumta haduh ba uta u khynnah u ïam kein. Ynda u la ïam u la leit sha ïing. Ynda la poi sha ïing ka kmie jong u ynda ka la ïohi ba uta u khun jong ka u la ïam, ka kylli kein, balei aïu me ïam? Te uta u khynnah u jubab kein, u ong, ba ki para khynnah jong nga ki phah ïaid ïa nga da ka khlieh. Balei kumta ki phah ïaid ïa me da ka khlieh? Te u ïathuh kein mo. Ynda u la ïathuh, kata ka kmie jong u ka bitar ka ong, ka bit sniang, la lah ma me me. Dei na kata ka daw haba nga sngap ïa kane ka jingkren jong ine i rangbah ka pynkynmaw ïa nga kein ha ka por ba dang khynnah. Te kane ka jingkren jong ine i rangbah ha kato ka meeting ruh ka ïasyriem bad kato ka jingïakop jong kito ki khynnah. Ka la long kren khyllung khynnah. Te une u rangbah ruh u ong, lada u Prah u lah ban thaw pyrthei, ka pyrtuit jong nga kan kylla. Hato lah mo kata ka pyrtuit ban kylla khlem da leh affidavit? Ngi baroh te lada ngi kwah ban pynkylla ïa ka kyrteng ngi hap leh ka affidavit, khnang ba ka kyrteng jong ngi kan kylla. Hynrei une pat u rangbah u kop, u ong ba lada u Prah u lah ban thaw pyrthei, ka pyrtuit jong nga ruh kan kylla. Nga la ju ong, nga la ju kyntu ïa ki nongïeng rynsan election, nga ong ba haba phi kren pyni la ka jong ka nongrim. Khnang ba kiwei ki bym mut ban kyrshan ïa phi ruh ïoh ki kyrshan. Ngam tip pat balei ba kine ki nongïeng rynsan election haba ki kren ki kynthoh beit ïa kiwei. Khamtam ïa u Prah. Man da ïoh ïa ki kam kiwa leh ka VPP lane kane ka party Prah. Ong ïa phi, katba mem nongrim lynti daw mem join ïa ka Prah. Nga nud ong ïa phi kane ka por, record ka dei record. Lada ïai ka shna pyrthei, kylla pyrtuit ïa nga. Lada ïai ka shna pyrthei, nga ong phi kylla pyrtuit ïa nga. Neiti daw nga ong ïa phi ki paidbah, khlem da kynnoh ïa ka nongrim Bah Ardent, khlem da kynnoh ïa ki nongïalam ïong ka Prah, nga ong ïa phi kane ka por. Lada ïai ki shna pyrthei ha kine ki snem ba da wan, kylla pyrtuit ïa nga.